kinong shong shnong ka hinyaw mer jong ka thany apar shalong menta ka sing ilaong baki pidiang ya ka jing pen kelas surok pa ya ka surok hapadeng shirpi bat tamabil henrai kim sngau dei pat ban pomi ki ding ki hajar tali ban pen erlong ya ka ni ka jing tmu kani ka jing ong jung kini kinong shong shnong ka long hadien baka sarkar jala kala shakan thajur halor ka jing pen khlem ka tanat PWD ban National Highway Infrastructure Development Corporation Limited kibadan benta ban pen kelas surok ba ya ka ni ka surok Habakran kilab tay kubor u Secretary jong ka Sanchnong Youth Welfare Organization u ba Lionel nong klaula ay jingmut bakan bha lada ka sarkar ka penne ya kan ka surak ka badon menta bat ka jing pom ding kan long tang katu kan ni teli Ni nakaliang jungi ki nong song song jung ni ka than ni la tha na ka jing kho sa ka PWD department bahkan ya na ka ni ka surat kabarin kamun na ka ni ka junction jung Elephant Falls kadan ka surat kabanet sa Mauplang ba kadan ka surat kabanet sa Mili ti lada dei baka sarkar kasngap ya ka jing ay ka jing mut ka jing kajing pumding kam da julor kadu kata namar ba kani ka deka ka balong tau ka dantang ke bahan pak miteri kat bah ba via compare pat ya kani ka surak ka benai semua plang kalau long ke masih kilometer tak kajing pumding bat bro ardia ti kajing sisa ka sarkar kalau ada banyak diknya kani ka surak ka benai dan kajing kadang kejing tip yang nang tai kelong ba ka sarkar kamtre banyak yang diturun kelong ba yang ba ka composition kala bol kala yang teknik ini ti hakajing sisa la ha ka por ka bakisna ini project jadi ben ilupa kan kita ti bakin hak na ka project nakabenta ban si ini composition tingam tip naka e ka da ba kwa banyak nakani surat mau pulang maka jadi sya kadi ko buat nangigi buat nakali ka jongi nila nang mud ba kanya di nang surat ko rim kan hadin nila ay kan di sini kidan KM ndai kani ka jingnya jongan ka jing sim jongan ka mau pulang road kalau tang gamba 4 kilometer itu sa shift yang pada setai kalau ayat yang kalau ayat kalau apa yang ni hapom lum PIC kapai nak pada sa kani ka senong bani ayat kani ka senong bani kajing kuwa kajing ni nakalen kikum tupat nong senong galong bakam tam igin giding ni kibala di giding kibala arim kibala kibalong sya gijing itanat kajing ka thain kajing ni la dai ban plat ini giding la dai ban shift nak sini ki la dai ban kham shift nak sini ka wega liang te nama ba kini giding suwe kini sya kini ka liang kidang di giding ki badang lung ki badang la kham tam giding se ti ki bam desi hang ni kam tadi bikin da ajing mentor giding se kan ba kani ka thai mo plang ki babun ki baki pengat ki ding ki giding na kali adi ki jing dunong kan ka benta ni nak benta jong nei mari nanti ni persa syuk kumno ye ka ba la dap le ti bat ga menem la syuk hilu ngam tharai ba sarkar kan tang la syuk ban penyat nak tu surok kabarim ka ba tu surok sora ka balik sora nama ba idan ki jaka ki senang banyun galong ba ya ki composition la ada ti la ada ya sapang ka ti ka basa man ta kalong bandum bat ikini giding ki basa kamtam ikini giding sa bilat lim dei ban pom ade ban resorbe dan ikini ka jaka ka badang lat dei ikini ka jaka ka badar tinginum la kan isu min pressure umdan jingmut syut na mari giding la pom long ka ba suling ngo kalong ba wat nakalian jing chief minister umdan knowledge kan udang tip menin yu ilum bagi social media sorry ya tolong akan ingin ya om kum ni cepat ba tolong ke hakajing saya ka kat kum ka kat yang ni ke project ka bahek te ka approval kala di berman chief minister ya hamtam mentah ka di ka for ka ba ni ale kat bala ban penek ban pensa ya kami marian di kan kemarin andrei ka posisi kalong ba chief minister umdan tingkap ulah kami kan si kala bendan ka kum di sendap pedeng itu dan government atau sarkar ngamui lagi nong pom lo merong bat dong we dei bukan ni dingdu jong ni ding kalong sia ka ba di pangmat marwa kumba kalong hi manta
higi jaka ki ba don ki klau ba don ki dieng kemut lanang duna lanang selen teh ndai kani ke ba benta ka badon ngi benta jong surok ka ba pani tanat ngi benta jong ka jela jong hi berkoi bangi yang yeng ba don ki dieng ki jerngam ni don ka jing kot ni kya te ka jing kya lada long ka bala te kemut lada laj ban pom ngi dieng te kala sudai ban laj long ba jong ni ka surok ka barim kan te kam duna ka jing pom dieng te kembalong masa te kamu ka dieng kala la pom pathar sia har na manta jong ni ka surok te kum gilong hini gidieng ki badon tingi tip hi de ki spa snem ken long rong ba kin he kin san ha to ka hini gi genieng ki balong manta ka te kat begini thung dieng khamai hi jaka ngatrai ginum la man i su kata ka por ka ban i jerngam yang sien kan te ki jing du nong kalong hi ka ba khao na mata kum ba hakari seperti hi baro yale ban sumar hi jing thung tham tam e ki dieng ba ding san ba kan sa hi jerngam ban yo e ki ko ti kha tham tam e ki por la don ki jing kerdu lembah jing don ki dieng e ka pengen ndau ni yo ki di bam ki pung e ru te manta la tang la pom hi dieng semut ki pung ki badon ru la ban rangat ka jing sisa tin keren ya ta si pau tuli ki dieng thang ni ho ki dieng la ngat ki spa tuli Deki hajar, deki hajar bangan da ong katan marwa dai nyu thang hi la du nang ni saduk ni kini koi kalat balik skill nanti balik semua mau klang segi dieng kan pos pak tendrai su ki bola pengan ki badang sedang long badang sedang san bat ki bola ham rong ba ki bola ya baro la pengat baro nong da ki tang si pau tuli te em la de ki pau hajar tendrai ki dieng ki bang ki du mengi kini jaka em hade hawai dei bakata te mut ka ngidon ka jing yo ngidon ru ka jing du kamalang kumadu pat kani ka jing du ka kani pal ada ka sarkar ka kami i jengai ban pej ndaki wi hilat tinti kum lo ban yo ban kam kiari ki dieng pej ki jaka ki bakham lan ti kemut ka dieng kan sa ka lenti ka surak ru min yo ti kadi ban pej ni alor kita kan tingi mentang hidu ka dieng hidu di kot ka jing sia ngin yo ka spa kan montoyu ti ngasu ban onggol ada ka dieng kan ne ka surak ru idon kam magalong ke jing dheng kali mata pendu nong hi yangi ru sene ni thai tam terus spot i baro te tang malong kum ka sarkar kala mun khao kilat ti mata ka kadang pelut kum ni te kala mun kam pelut kam bahas isu na ka benta ka ba ka ding kan sa bat ka surak ru min yo kan ni ton kam ka surak malong na ka benta ki ba kam la ki ding kan ban la ka jing pom ding de kini ki pho ja ki ba ban la de kini ki bobuan ting muka surak ke isya take idon kam ban long hina kani ka surak ka barim ka ba ju ya teng kani ka nang ne na nyumer ter nang ne na po umling puon kan mi be chati po melim ka ba ka long hibara sakata te lada sim na kani ka benta ka balik kani ka surak balik semang pelang kamut ka jing du nong balong ka bakrau kini ki dieng babuan ki ba ngil siap pengat mentah kini sini oh iladon ka jing ni keren ki hakipor ki balade pakswa bon ku serbe ni ka surak la dewan mi po sinong ru bani keren he rolor ni na kaliang jong ni sinong lapan pau ke jeng i kersan ban ai bat ngilai long ru ko dor bar stien bangilai lu mi kini interai nong song dukan kitrai dukan ki badon kini ki benta jong kan ga hiyo nyu me kila ya kloi ban ai kim kuslai kata nomor baki don kam ke surok nomor kembaka pau kini kisti baka dheng kali andai dah kum dapat ngintip baka ya laj ya kata tinang ta kala simhi kani kebenta ka ba kala ju serbe teng na kebenta ka ban laj po lenti ban laj po mo flang na kaliang kasinong dah dien kum tu baka ki ong bakam su kam don lat su dah muai pat ban le te kum na kaliang sarkar kala hapsim nya kata kebenta setai nomor baka jenglut ka hamduna bat na kaliang ka benta ka ban laj na kasinong jongi jenglut ka bun te ngi Singil kung ta da fias ngap no namar ki wei kembut din lam ki ba kam he ki badon kabor kim yo i kata te na kalian jungi pojba ti syusa kut lam ka yang ki ru kam don jingmut mar surak no don kam hi kumai karen ne ti man sa ki ding si ki so don kam hi bon don mani so yo ka jingkot ki sia hi lung ba ki ni ding si ki don tangat ta hi kam hanga kariu kun thai ru temen tengas ngau gomba ngila temen hendai kacing mentoy tengas ngau kan wan namar hakalej yau kolej han te ki batrai ki kena school ki laj na ka blok mu kas ngau ka kaya rap kanyangi
bandon kan surong tela dom pun kalem kideng kam no ken la ban sina tak surong kacing mut cenga kadai kata te ngasngau kadon cing mentoy lada kan wan kan surong bat dei ban pen kalem kenya kideng hangat teh nsna kum no ku tak surok kem kalem kideng lại các bà hạt ông hi cũng nở các bà hạt hết tay mở quan cắt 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 surok cái đấy em và khi ông ta bắt chụp klem bà lại ca này và klem bà này cắt cắt surok phải mở các bà hạt hết kền em lần có khám xúc hi chi bốn khi để quan cắt surok bạc này cắt xúc hi bốn cái nhà cái lấy kawan rồi cắt xúc lòng tiếp xe cái yêu chung đi hàng này rồi còn nặng tiếp được còn nặng hẹ rồi mở lạ vẫn ông người ta là lòng cũng tay trên cổng